Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant made Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Haka jile ka sarkar jala ban wanra ya ka jingkho jing suba haka bam ka di bat ki jaka de jing bam harut surang haka step joka nyaw trek jileo araja arpusan ka office try kam joka commissionerate of food safety kala penlong ya ka jing rakhi World Food Safety Day da ka jing pen kho ya ki benta ka Khyndai lat Shillong haka ding sngi ka kong DBS Mukim Deputy Commissioner ka Commissionerate of Food Safety FSSAI ka sarkar jala kala hiar sekate ka jaka bat kala pha ban Kyrshut bat sat baru da ka ya ki Kyrwoh ki surok ka ba ki Nongdie Madan ki juyang barabor haka te ka jaka ka kong DBS Mukim kala ong bagi te ki jaka bagi pat ba ki sngut tanat bha ban lej bam ki long ki bar ben bha ka jing jaklia bat ka ba isat mat ru ban pej Khyndai na ka jing bam salia ki brio ka penlong ru ya ki Nongdie ban shem ka bu kala kala ong ru ban ka office ki la dap dan kuna da ki posien ya ki te ki Nongdie dukan bam ha ka te ka jaka na ka jing e lengkrang ya ki jing bam jing di ba ka jing bam le khoj ya ki jaka bagi bo dukan Hakwai pat kaliang kalau ongru baka juken tu yaki Nongdie ban bo dukan no syaki jaka bakam paji na kesurok bayat ki kali kenang bakin light nagi pom bat ke jingja khlia kala air kapor ka ba kini ki Nongdie hang ni kim don ka kani ka lenti ka keluat hadu wow ka keluat ba bat kalong safe na ka benta ki nong ya ki nong yeng ti henry da ka jing don hot ngi hab ban yatri na ka benta ka kamai ka kaji ngin hab ban yatri kadai ka jing imo ka livelihood ngamben nya kata ti henry pan haba ki bo ya kini ki dukan hang ni harut surok kum ni ki dei ru ban semau tho ba ki hatu ki la ani em ban a ya ki pat ba ya ka jing bam ka balat na ki jing ma pi ki kali ki ya ki yang ki pom ki bau ka hau jungi ki don ki nyang jing pang ki baharu kom ti ka benta ka ba kraw ka ba ki lale haka bakin la ban ais ki pai ba e ga jing bam ko bokoi kata ngabo ya udak jing kli haki bakin juba ngi ka habangi test ki gi jing bam bacteriologically kalong unsafe kambet kambiang satya tingi kentu ye ki bakin kaladei ka por ye ki bakin habya no haki jaka ki ba kham kendong ki ba kanum don kani ka pom kali kan khamlat chibon ka ba kinyo bandi ki pai ba ya kada ka bokoi kata ga dei baning kong kabar Kijing bam pindawan nang ni ngi la fain de ki bon pausin ki baki e lengkrang ki that ya ka bam kadi kim ju tap pindawan hakanu kanu gasgi lesi la shain de piwan biang pin salap biang ki lengkrang ti kata kalong imat ngala haban ong ba imat haba upat ba ubam kinong dir ki ong biang bet ngin ai bet namar badon dong bam pi ti kata kin ong when there is a demand supply will always be there ti ka shong sa chi sien ka shong hangi ki pat ba kai ka bangi kwa ngila ban ji e kata de ba shibon ki ai na ka banta jongi ki pat ba pikini ki Kyrwoh ang ni ki lasna rukom ka badai kite yang te ki barrier ki bu ang ni mo apreng jongani ka police bazar ka don ka barrier ndrei kani ka barrier menta kala long ka jaka bi akwai kalong ka ba isat met adu kata bat kala long ka jaka wa ajan ka jaka wa plastik ka jaka care ka ba ngimla asuban ong ti kumnungin keno ya ka sarkar ni hablu ban keno ya ki jong ki pat ba mangihi ba shim kabu ban pendon kam bakla ti ban pun khoj ban pen itinat ru ka shong hangi ki pat ba om ka sarkar kala ai lut kat badon rei mangi ki pat ba ngi klem khen sni ya ka ai ka ba ka sarkar kala le kata kalong ka ba ngosi adu kata habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi the office jo commissionerate of food safety Shillong Meghalaya